lagar kuesa ko jong pau Jesu Ko Maria ko jukmi chongle duai benda chungi nampo menta ko jingya chungi amen nganget hau belai pa brun bor baro unong tau ka benem khendau baro Jesu Kristus ko mamarwe jungu utrai jungi ya bala pon simbakut ya bala kana ke Maria Thesuti ya bala shal benya Pontius Pilatus la sana penayu la ya bala tepiu la hiersh kibayap agas ngi kebalai la mi pad kibayap ula kius beneng usang shakamonu blai pa brun bor baro nang tawan pa pamshar ki beimit kibayap ngange thau men simbakut ha kebalang katolik bakut ha jislok kiruko jaka jingma pikipop baraka jing mipat kado baraka jing imbang cukut amen kok pa bom cukut ngatarwa me ya kame bat kasnam kame simbat ka jing long blai ukun ba ite jungmi utrai kan ra jungi Jesu Kristus perbiana ka benta ki pop jungi badang ka pertei baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we namar ka jing shashi tamba ko det sa jungu to isne yangi mereka percaya baraka we kok pa bom cukut ngatarwa me ya kame bat kasnam kame simbat ke jing long belai ukun ba ite jungmi utrai kan ra jungi Jesu Kristus bat pembiana ka benta ki pop jungi badang ka pertei baraka we toy sne yangi bat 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 ka pertei baraka we ngatarwa me ya kame bat kasnam kame simbat ke jinglong belai upun ba ide jungme utrai kan ra jungi Jesu Kristus bat piana ka benta ki pop jungi badang ka pertei baraka we namar jing shashi tamba ko dit sa jongu toisne yani bat baroha pertei namar jing shashi tamba ko dit sa jongu toisne yani bat baroha pertei namar jing shashi tamba ko dit sa jongu toisne yani bat baroha pertei namar jing shashi tamba ko dit sa jongu toisne yani bat baroha pertei namar jing shashi tamba ko dit sa jongu toisne yani bat baroha pertei namar jing shashi tamba ko dit sa jongu toisne yani bat baroha pertei namar jing shashi tamba ko dit sa jongu toisne
tamba ko desa chong to isnei yangi bat baroha percay Kopabum cukut ngatarwa hame kame bat kasnam kame simbat ke cinglong belai ukun dari ke cungi utrai kan racungi Yesus Kristus bat pembiana ke benta ki pop cungi bat jong ka pertai barok away Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namar ke jing shitom kordit sa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Kupawum cukut ngatarwa hame kame bat kasnam kame simbat ke jinglong belai ukun da ide cungi utrai kan racungi Yesus Kristus bat pembiana ke benta ki pop cungi bat jong ka pertai barok away Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Namaga jing shashitam bako desa chungu. Toy snei yangi bat ki bapang ki bashitam Koblai bakut koblai beren bor koblai bim junam Toy snei yangi bat ki pertai barok away Koblai bakut koblai beren bor koblai bim junam Toy snei yangi bat ki pertai barok away Koblai bakut koblai beren bor koblai bim junam Toy snei yangi bat ki pertai barok away Kali tani coba jingisynei-blei. Ko jingisynei-blei ka bakersoy na kasadam kupawum cukut. Toy snei yangi bat ki pertai barok away Ko jingisynei-blei ka buram makrautam. Ia roy ka jingkrau jongme Kaju bab ngasan ya hame. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka jingmaya bumla sempang. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka umpolio bakersoy na ka jingmaya jong ka Trinity bakut. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka ba omla ban sempang na kibriu ni daki angel. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba mi ka jing imbat ka jing kemen. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka ba khamkor bania ka beneng. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka telok ikam pela bat ki jing pela baro. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka ba kan tobe ka pertai baro ka wei. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba wan hiar ka pertai ka dur ka tin balawan nong do. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba mi na gadin mong gadun du jisu. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba dono po gadun du jisu ba dab jingisynei kam tam ikinam po. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba dono ka Eucharis ba khoi. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka ba seng ka balang ba khoi. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka baptisma ba khoi. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba panman hog yangi. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba sendrani ka jing im jongi. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba kedob yangi kam tamat mer ka jing yap. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba ayangi ka jing im bane junom. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba don ringkat bat ngi haman ki benta ka jing im jongi. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ba ya dayangi naga ding ducok. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka atiar ka jing kela ka bamut kinong po be donut. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka jing lingo ki angel bat ka jing som bom sempang kriu khoi. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka jing bomla sempang ya ka jing mayau blei. Ngasan ya hame Ko jingisynei-blei ka ba sayangi naga jing jenjar baro. Ngasan ya hame
Ko Jingisynei-blei ka tolong ka jing suk bat ka jing kemen jongi. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba khot yang i na ka jing suda sha ka jing imbashisha. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thub ya barok ki mati jongu. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ko pan sngai jong barok jin thau blei. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka ba barok i yo Jingisynei. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ko jing tingan bat yang i tu baling aman sim. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing kermen ki tu ba do jing kermen. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ka jing jat thai ki tu ba chem jenjar. Nga shania hame. Ko Jingisynei-blei ko jing pelat na ki kelam. Nga shania hame. Ko senam bat ko umbat tu nya ka dulu chung Jisu ban long ka thamai ka Jingisynei yang i. Nga shania hame. Ko senam bat ko umbat tu nya ka dulu chung Jisu ban long ka thamai ka Jingisynei yang i. Nga shania hame. Ko senam bat ko umbat tu nya ka dulu chung Jisu ban long ka thamai ka Jingisynei yang i. Nga shania hame. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Jesus, you promised us that where two or three are gathered in my name, I am there in their midst. Thank you, Lord Jesus, for your loving presence with us, within us, and around us. Thank you, Lord Jesus, for bringing us at the close of this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us personally. Jesus, as we are in your presence, we place before our Holy Catholic Church, our Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its various programs, especially for the Bible Convention and all those who are coming for the Bible Convention. We pray for our fathers, Father Joby, Father Lijo, and Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. We pray for our parish, all our parishioners, and all its various programs. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Jesus, let our presence in these centers bring blessing to the people around. Through our very life, many may come more closer to you. We pray for all those who are joining us in this online service. We surrender before you, Lord, all their personal and family intentions. We pray for all those who are sick and suffering, especially all those whom we know, and all those whom we promised our prayers. Those who are suffering from cancer, HIV, AIDS, heart, kidney, and liver problems, and all other kinds of contagious diseases. Jesus, you are the mighty healer. Extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. Heal them, Lord, by your precious blood and by your powerful word. We ask you, Lord, to bless the childless couples and the people those who are searching for job, the couples those who are at the point of divorce, especially the children those who are wandering in the streets, those who are no one to look after, the children those who are kidnapped, abused. We pray for the people those who are at the point of death. We pray for the children, for the people those who have no food to eat, those who have no house to stay. Give them, Lord, ways and means to sustain their life. We pray for all those who are suffering because of the natural and man-made calamities. We pray for our brethren who are suffering because of their faith, all the persecuted Christians all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, and all other African countries, and our country in different states. Jesus, be with them, support them, strengthen them, Lord. We pray for all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying and disturbing peace and harmony, the hearts of many, and in the states and in the country. We pray for all the warring countries, Russia, Ukraine, Israel, Palestine, and all other countries and states. Jesus, give them the grace to change their way of life. Lord,
pray for all the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity. Especially we pray for the doctors who are doing abortion and the girls those who are going for. Have mercy on them, Lord. Give them the awareness that life is a precious gift from you. We pray for all our personal intentions, our own family members, parents, dear and near ones at home. We surrender before you, Lord, all their heart desires. We pray for all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who are known to pray. Forgive their sins, Lord, and accept them in your heavenly abode. Once again, we place before you all our personal intentions of our own family, our community, our centers, and our retreat center, especially for the forthcoming Bible convention. Surrendering everything at your feet, asking your blessings upon each and every one of us. We raise our heart and hands towards you and we praise. Hallelujah. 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 Kaburam hauk pa baru kun baram simba kun. Balana kabamani kang kumciu mentawat barabar sinam la sinam amin. Ene roh Jesu Christ. Sinam la sinam amin.